Paralok, ale ngin ïa sngap ïa ki khubor na ki thup jingtip. Te lada phim pat subscribe ïa kane ka channel, sngewbha ban subscribe khnang ba phin dup ïoh ïa ki khubor ki ban dang wan. Katkum ki khubor ha ka 2 tarik u Jymbang, ap ka NPP sa tang ïa ka rai ka PDF, la ong u Conrad. Kyntait ki arngut ki MLA ban ïathuh ïa ka rai jong ka CEC. Ki arngut ki MLA jong ka People Democratic Front, PDF, ki la kyntait ban ïathuh ne kren ei ei halor ka rai ba la shim ha ka jingïalang jong ka Central Executive Committee, CEC, kaba ïadei bad ka khubor ba kin leit pynïasoh pura noh bad ka National People's Party, NPP. Ka PDF ha ka sngi ba ar ka la shong ïa ka jingïalang jong ka CEC ban ïakren halor ki babun ki mat. Hynrei ka la kyntait ban ïakren ei ei halor ka rai ba la shim ha kane ka jingïalang, khamtam halor ka khubor ban don lang noh bad ka National People Party, NPP. Na ka liang u President bad u Working President ka PDF, u Bah Kevin Mylliem bad u Bah Banteidor Lyngdoh, ki la kyntait ban ïathuh halor ka rai ba la shim ha ka CEC. Hynrei ki la pynpaw ba kin sa pyntip beit ha ka por kaba biang. Katkum ka khubor ba la ïoh hadien kane ka CEC kaba la long ha ka sngi ba ar, na ka liang jong ki nongïalam ka PDF kin sa khot ruh ïa ka General Council ha ka 4 tarik, hashwa ban rai khylliap lama noh ïa ka PDF bad ban ïasoh pura noh sha ka NPP. Pat la ki nongïalam ka PDF kim shym la ïathuh ei ei halor ka rai jong ka CEC. Hynrei ka khubor kaba tikna ba la lah ban ïoh lum ka la paw shai ba baroh arngut ki MLA ryngkat bad ki nongkitkam ka PDF kin don noh sha ka NPP da kaba pynïasoh pura ha ka 6 tarik mynta u bnai. Ha kawei pat ka liang, ka National People Party, NPP, ka ap mynta sa tang ïa ka People Democratic Front, PDF, ban shim rai halor ka jingwan ïasoh pura noh bad ka seng. Haba pyntip ïa kane ha ka sngi ba ar, u National President ka NPP, u Conrad Kongkal Sangma, uba dei ruh u Myntri Rangbah ka jylla, u la ong, ngi ïakren bad ki nongïalam ka PDF bad ngi kren ruh bad ki halor ka lynti ban wan synrop lang noh bad ngi. La pyntip sha nga ba ka PDF ka dang ap ïa ka jingïalang jong ka Central Executive Committee katba ngi dang ïakren. Bad hadien kane kin sa pynlong sa ïa ka jingïalang General Council. Bad namar kata nga tharai ki nongïalam ka PDF kin dei kiba biang eh ban ïathuh ïa phi ïa kaei ka rai kaba ki la shim, u la ong. Haba kylli la ka don ka jingkular shuki myntri ïa ki MLA ka PDF, u Conrad u la ong, ïa mynta hi ngi dang ïakren tang ïa kane ka kam. Kumta ngin ïai ap shuwa ïa ka rai ba kin shim bad ngin sa shim rai pat kumno ba ngin jam shakhmat. Ka PDF ka don ïa arngut ki MLA, kita u Bah Banteidor Lyngdoh na Mawkynrew bad u Bah Gavin M Mylliem na Sohra. Shuwa kane u Bah Banteidor uba dei u Working President ka PDF u la ong ba ka seng kan sa shim ïa ka rai halor kane ka kam ynda la poi ka por. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kiwei ki khubor.